Kublai P Baro Shakatup Kubor Jongi Kadan Bosco Media Network. Kimat kiba kongsan menta kasngi kilong. Penrem ka FKJGP ya kajing sya thang ka office GSU ha West Garo Hills. Penlong ka office DCIC Ribhoy ya ka District Level Industrial Exhibition Hamadan Paham Sim. Bad kajing pentip na ka DS nong seder ya ki try jaka. Bad menta nginyap hai shiki kubor kiba kambanya. Hadian balami ka huri hura hakitan Garo Hills henin kasngi. Hagaba kipat ba Garo kila persya jur ya ki breu ki bamday na kajat bandriu Garo ban tap kerteng ban yakun ya ke election JHADC. Kalami ka jing sya show away ubreu ubaday na kajat bandriu Garo hagapor ba utmu banet tap kerteng. Bat kalami ka jing yaken at ka bajur. Bat ladan ka jing sya thang ka office jong ka Garo Students Union ha West Garo Hills District. Hakashipau tarik leber arhajar arpun riu nakaliang ka Federation of Khasi Jantia and Garo People kalami syakmat ban penremjur ya kajing syak thang ka office trekam jong ka Garo Students Union kabadon ha West Garo Hills District hakamit kendai tarik leber. Habayakran syakilat patai kubor hakashipau tarik leber arhajar arpun riu ha office trekam jong ka seng hakenton masar u presiden ka seng ba Dundee Cliff Kongsit ulaong. Kum kaseng ka penramjur ya kini ka jingja, bat na kaliang kaseng ka ay ya ka jingkershan ya ki pat ba Garo, ban amsha ya ki nu ki bamday ki riulum Garo, ban shimbenta ha ka election JHADC. Then kong sya na kaliang kaseng ni ko na kuble ya pi ki la pa ko bor ki ba la ya plai po khang paling ka po jengka jumul kam jong pi ya kani ka jingkhot ka jong ni ya kani ka press conference ni ka ski. Te na kaliang jongka Jantia and Garo's people ni penremjur ya kajing sathang jong ka office jong ka Garo Student Union hapo kabanan hapo West Garo Hills District but kani kajing jang I ba kadi lingba kani ka order ka bala pass da ka GHDC Garo Hills Autonomous District Council po khana tarik banai feb but ya kamut notification ka bala penmi pan ha ka khatnyo tarik jong banai Feb arja apun rio. Kadi notification ke bapun mi kalong ba deh peneng ke jingya jong kasur jong kaleng jong pai ba hari lum Garo ba kelas sode ke por ba anum aila chu ya ki nu ki nong isim benta mo hapo ka GHDC ki badai ki non Garo ka bambut lara kimdan hi ta ka sernot certificate ka bari jong ka shuru tribe dalli ru kinum yo ban isim benta hakaliang ban long taki kiwin ki candidate hapo kan election te kajingja kalong ba hadin hapdeng kajing jing nam jing pat ba napo ka rilong Garo Hills henrei ni pat kidon ki riu sim kabu ki bakwa ban penklut ya kani kaya jinglong jingman ya kata sentiments jong ki para rilong napo ka rilong Garo Hills kejongi ya ka ba uni uway na banglatip katang kong as motor mominen walit ban file ka nomination jong da ka balik persya ya kata ka jing snow jong ki para rilom Garo Hills ke badang thi te ka sa mi ka nang tu hi ka salong ka mi ka jing ka bam sutanat ba ka jing long jong man ka mo kalong mata ko ka rilom Garo Hills ka jing litsim ka jong kani kalong boleh persya ya kata ka jing snow jong pa ba Garo Hills ya ka ba ngila manong ba la thek petrol susu pat hagading te dina ta kadaw na kalian ka seng ni penremjur ya kani ka jing le persya ya jing snow jong ki para rilom po rilom Garo Hills bat kumju du ka jing sathang jong ka office jong ka Garo Student Union ka FKJP hi habro kawai ka ki habro kawai ka snap rekam ka jongka kalong bah mana nadu ka Khasi Hills Janti Hills bat ka Garo Hills ru bat kumju ru ni ai ka jing kersan ya ki wi pat ki seng balang ke badon matala ha kali ka jing ki ban persya badali ru mardor anom aila ya kita ki brio ki benji simenta hanika election jongka Garo Hills Autonomous District Council ya ki bamdan ya tak sernat shidu track de kadika kapor kabla dir palat mensia kerno ya kaba ngisnotanat pat menta ki pat ba nagari lum Garo Hills kila suthu ya ke jing kaman up
yaki ladiki aila yaki wei pak kijai ben rio ki ministry menta khamtam habadi bakaliang collection pokai GSDC namar beli u kalong no kalong ka penyap no ya kata jing snow na ka penyap no ya kata ka spirit jong ka suksidu ya ka bangla ayo khnang ya ka ya ki atonos district council ru mo kalong kumno banyada ya ka identity ya ka culture bat kumtar ter te kadi ke ei koi ka ba ngatrai kampat nem dire ka por ya ki pai ba Garo Hills ladaki kendit ben rio no menta da ka jingelong teli lang kawai kemut kejengma kaban apa dah pateng baswan kanum dan show te bali nakaliang jongi nismo badi men kersan do ya em ya kani kejeng ki jong ki yang thi nomor baliu kum ke jat rio mo kita ke jat rio lum ke badan hakaju ke jala ni ba hot ka numbers jong ki representative na Garo Hills kidan la ka jong ka numbers ba kum ju nangi kidan la ka jong ka number kai ka makwa wanong ni kalong ba ladangi aila bakini ki jat rio khamtam ki jat rio muslim ki yo banrung hapo ka sansima hapo ka jala ka jongi lingba na po Garo Hills de kimi tang san rungut nyungut kan wara ka jing kan ap ka jing ma bakra ba om dei taki pai ba Garo Hills su rei wat kumju yangi shani sport rilom khasi jantia Abai di buat kani ni yano pin kali ka sotanan hapo ka jingalang ka ba ngila pelong ha u arjar apulai bangili sport Garo Hills keju hi kata jingkeli ke ba bon ki keli yano in keno te ngi hi kum ki nongalam ngi ong ba pej mantangi rong kam ban pej sakhmat ban jam sakhmat om dei man teru ke jing bakla jo bilong shwa man shwa jingi na sedien nama khnang bginyo jingteli ka long ba ya ke kita ka jingduna ka ba ki long shwa man shwa jongi kile ne ke jing klet ke jongti hakinu nu benta ke di kam nam ka jingi bangin phai sakhmat ban num kuno inno ri kum gejat men rio de kum gejalahi long kawai kata hi ka sur ka ba nakaliang joka FHP ba gile chathi ngi ong ba nginum dan kono no ong manginum la ban le here ke jingi khun kan dan me te tadi na kata hi kani ke sinjam ka ba ngi i ba manta hi nginum ong ba ke di seng bhalang nginum ong ba di political party ndai ke di be ke jingi ki ka ba dong kam na manta ki pardo ki para rilum ke jongi ke be ha than Garo Hills ka ba than rilum Garo Hills namar nganong pi kat kum ka jinglap ka jongi hi na kaleng ka seng balada kini kim nak man kendet rio manta ngani thu pi ka dei ke jingkot ya pat ba ya ki para rulum jogi ke nampak Garo Hills bat ka wiru ngapa wanong baka duna palat kata ka political will ka ba ki bu shwa ya ka party ya ka vote bank jogi hakmat ka kwa banai ke jing pan pau khani ke jing snow wanong no ke jing snow bankarshan ne ke jing snow sontonat ya ki asami semua kisau kemen mamanta ki yo noilam Chief Minister benut uban la kumba arlak tam delete kita ki doubt voters hapo ka jala asam khen badai ko umnur ukran shai ba ningkong hi ka dei namata ban safeguard lik jai ri asamis dingi mata roh ngi nong kam ya kita ki nong mi khma ka jongi ne Chief Minister ka jongi bon bo shai ki pat ba rilom Garo Hills hakmat ya ki pat ba rilom khasi jantia hakmat bat ya kata ka vote bank syadid ni kum ke jala ngi rong kam ya kum kita ki nong mi khma kumba pikir mentan ya kata ke jinga pun tangawai ka long ba kadai ka ba ngiskam ya ke jumut ju bakhat kum ki nong lam bat ngathrai ya ke ka ba ki khot jong ki seng balang bat ki khot jong ka FKHP Garo zone ki shim ya singjam ngathrai ngidon ke jingkeman bangila man penkot ngila man penkot hadu ka bakot banyo yu jingjok ru bat kawiru ngaka wanong ba ladaran kaman hi kalenti karang bon ma mendang ipai ke jing shim kabu kini ki wei pat ki january hapo rilong Garo Hills khamtam ki january muslim ma ke ba ngi long dau ba ki la bandai ki bangladeshi muslim kawai hi ngi hang thi hi kadai ba ki kwa kadang kata ka economic exploitation rei kimpayo ya kata bano ya kata political exploitation na political gain hadu menta te hakapokot hi kalong ba ladak sisim hi kimpayo ya ta ka ya ta lakam joka senchar khada ngathrai ngidang la banle shibun ki eru rei lada maki hi kla yo ban uthi hak senchar khada
ngathrai yak ta ka jingkali ke jong phi kandai hi ka jing stang jong jing Ka Office u General Manager and District Commerce and Industry Center Ribhoi District Hakasingi Shipho Tarik Leber kala penlong yaka District Level Industrial Exhibition Arhajar Arkun Rio Hamadan NSCA Pahams em Hakaba ki nong sengkam lajong na keleng kadong Ribhoi kila wan ban peninam yaki so jeng ki kam bakila treshitom bandi barban peninam hakini ki arsingi Yakani kayo peninam ba arsingi lapli padba da uba Meryl Bonds MLA kanong po kum ukongsan ha kajingadon lang kakong balakante rani ADC Karibhoy UN Upadhyay Additional SP ba GFW Paryat General Manager ka DCIC ba Yukurba EEPHE ba B Nongkandri Tourist Officer lembar kinong sengkam lajong na keleng Karibhoy kibaladi yakitiar kitar hakidukan balapan kriek kerpang Habakran hakani kasngi uba Meryl Bonds kum ukongsan. Ulapan pau ka jing sngo kemen ya katanat DCIC kabala shim ya kasen jam kaba arpo khandai. Ban penlong kum kani kayo na kabanta kinong sengkam lajong bakin peni yala ki jing tre shitom bat ki sap ki pong jongki. Dah caca. Kalau benda nak kiri usimet, kalau benda nak society, kalau benda nak self help group, kalau benda nak department, bat kemudian caca. Industries department kadi gawai ni ki department ki baladon ke benda ke bakrau ban penting kena ba ki nong seng kam lajong kin yo ya ki lat ki lenti ki bebit ki bebiang na ke benda begini yang halagi jong ki kejan ki lawan bani kendu kum bakhat armut ki long kemi banwan ban panjing erap lembat application ke jongki ke bagi ong bagi kwa bapin yarap ba na ka banta bangin tit yu sai bangin thanjan bagadang kali yaki ngong ba kei filale bro sikata ki kam fila jutre bat kile chu ki ong bangin thanyi ki jan ta bangin pat yo ban tit yo sai rendia marbu khamrem ki tit ta une sai na sapo asam bagi tanya ki pelang ki tanya ki wei bagi kali ki katno pidan pisah bapila ken show bapila penlum perlang kau ngiladan ke pisah ke pengiladan show but ka application ke bagi tho yang ngaji pan nak tak kapor ki ong bapinirap mengintit yok sai ndru pojar tengka jangan ong ikite bro ndru pojar pangan ai ti yok kiae nak kalian jumpi rupi hapan kontribut. Jangan mengira pentek ya kata. Ada di sisi agak total pengintit yang usai kedai prapo hajar kau. Jadi naladi ingin bermi arpo hajar ngikwa bagi penyerap meneripo hajar. Om dengan keli kipidon ke pisah, kiong ngadan ke pisah pok ka bank account di jengi. Kira ke passbook rupi peti yang ai ke balance tegas ni. Ke pisah ke jengki apa ke passbook ke jengki ke dan prapo hajar tong pidan prapo hajar bani thiet tak bisa la jong tong em ni hab ban bu ban ken show ke ni nak ka kiwi ki jeng dan kam ki jeng hiru tak kadang nilai ikut ke komiti bagi sim arpo hajar nang ni bat penyerap mapi repo hajar bagi ni ban thiet jong sai bat ke jubab nanga kalong ba ka ba yang abang na ong em yaki kadau galong namarba kila tresitom shwa nalade bat kila persang nalade ru bakin kin show ban penmi ban contribute di arpo hajar na kalian jengki agak kecil pareng kadang ke kentin ke bawang you deserve then demand long kibi ide banyaram sapan jingeram kini kila contribute lupa nalade kila saving yang nala dia yang perlu kat dia mak bayar apa ki kum u emle kum nong nikmat ke ena bangat nong em hab banyarap iki bangilayo banyarap iki lang ba daga skim kapag sorka ta ay lang ba ni ki emle kata di tangan uksa ngi chu ipi spang ki nong sengkam ki don shibun ki riushimet ki kenhun ki balayeng halagi jom ki kejat namar bagi tri hok dia rekam ki pendon kam hok ya skim ke bagi kiyo hagi snem dia bakhamman shwa lang baki industries department ke don gawi di skim ke bagi tip kong ke PMRY ya ke kopor
Kepala pun bahagia beliau zaman toy. Lah bende bosen dukan, lah bende botit auto, lah bende and I'd like our general manager to kindly felicitate our ASP sir. Little heaven, Muslim wine. Menteri, mana tu? Ini long sem kam ki jami kaban lala belum iki nak keleng jong kerni kerna wan pan ina mi kita ki ma ki mata ki jong ki badu sa point os ka por ka bangin penkut no ya ka program inauguration ka jong ni but kan khot di IPR sampai ini dapat itu absen sebentar. Kum shibenta ban wanra ya kajingnya dei hapedeng kinong penyat shnong bat kiriu shimet ki balong tra ya ki jaka ki badan hapo uput usam jong ka shnong nong seder na kaliang kedor bar shnong nong seder lengba urang ba shnong ba Jonas Lindem kala pentepat ba bakan don kedor bar lani kajingnya lang ka bakerpang haka khat saw tarik benai leber ar hajar arpun riu hayeng dor bar hall kaban sedang nadu kapor shipau baji menstep Habakran syakilat patai kubor na kaliang uba Jonas Lindem perang ba shnong ka shnong nong seder ulayat hu bakador bar shnong ka sngodei ban bu no ya ka jingya lang hapedeng kinong penyat shnong bat kiriu shimet ki balong tra ya ki jaka ki badon hapo upur usam jong ka shnong henrei ki ba shong basa pat shabar ka shnong uba Jonas ulaong bakani ka jingya lang kalong ka bakerpang Kenang ba kandon ka jinga itu ya ki dur khmat jang ki riu shimet ki badon jaka hapo kasnong nong seder bat nalor kata hakate ka sngi kendon pat saki wei ki jinga kren bat ki jing penbet ki balong ki badon kam hapo kasnong nong seder na kaliang urang ba snong ula kentu ya baro ki balong tra ya ki jaka ki badon hapo kasnong nong seder bakin poi hakate ka jingya lang ka ban salong haka khat saw tarik leber nadu kapor shipau baji menstep hayeng dorbar hall jong kasnong Blay ki baro kane kalong ka pentil ba ka dorbar tani ka ji kuno lang jong ki tra jaka ki badon hapo kasnong seder nrei ki bad sa pat saban kasnong ka bangi ju penlong si sen sistem kum kaji kuno lang padman tau senem labu ikatarik bahkan long haka khatsau tarik benai balai arajat apngriu haka pos ko berjiman step hayung berbar snong kumta ni kentui ki baro ki tra jaka ki bodan jaka hanung seder henrei ki basa saban ka snong ba phin subha ban kit khia man ya poi khnang saka te ka ji kuno lang ka balong si sen sistem haka te ka sni ba kapor ka balabu Kajing dalam kalau kebetulan kam, kena bangi ini tu yang jenung try, manu belum try kata gajaka, bat kumju bat kiwi jingkran, na kamta kabha kamyak jangki emang salam pas nang patau, bat kajingnya bed jang sensa kakadar. Te kamta na kamti pi baro, ba pinsu ba ban simkia, ban tulai ekpor bakuro jangki, ban poi hakate kasni, kabari kakat sau tarik mengai balai arjar apun riu. Haka pors ko beji hayung da basnong jaga sunong sliat kebadan hablok wan kublai sibun Badak itu ki kubor ngilapoi syakabakun terhadu bangin daya syambiang kublai sibun